Kajing pthei ka bajur ha ka we ka karkhana shna bom ha Gujarat dezak lawan ra e kajing plo ka bajur ha ka sngi hat majai ha ka ba khat ngut ki nong tre kilayap la pentingna ki he sarkar kani kajing ja ha Deepak Traders lawan ra e kajing julor ka bajur ha ka ba ki benta jong kate ka ying kilatwa bat penthut ia kajing tmu banlet pelaj im u district collector u Mahir Patel ulayatu ba ka ding kelak kelang hadin bala suba ba klap thei ka boiler ka bala penmi ia kajing kelumar ki kubor baningkong ki pentikna ba ki don riungut ki bala mensau henrei kani ka jingkhen kala kiu kat ba ki nong penlip ding ki dang ya khun persha ya kading ki kenhun ai jingya rap kerki kenthop ya ki nong penlip ding na ka deza municipality bat ki 108 ambulance service kila lecha kate ka jaka la pharu ya ka kenhun na ka tnat state disaster response force ban ya rap ki kam pelai im bat ai jingya rap ki he sarkar kle thu balala ban them ya kading bat kajing pen peja kadang ya chakman ki bor penya kidang peteng ban penkuat ya ki jabo kat ba kajing toket ya kadau jong kajing pthei kadang ya chakman